kai tang sa kataru amihap tengiwan hangne ban peni ki kandidat sebaro ban yathu api ba iwan tang ban ai tang ban pau tang idak kumne namar idisi imsya ba yin yai karli te ngakepat ya ki kandidat sebaro ngin sobha ban ap po une benai disembar lada keempat penmi anu benai disembar te ngin sa panjing bit biang na I disi bat ngin sa penlong ka reli te hat hat em ngin pen apa benai disembar baik te sakawero lada ka election commission kan bat ya ka bot jongi ya ki kandidat satu ki kandidat ki bayang MLA hatu ki syuhun sa baklami madan lada ka bat ya ki vote ki jongi namar kumba ka bat ya kersol jongi hatu lada ka election commission ka bat ya ka vote jongi hatu ki MLA kim wan sa ban mi madan ban pau ya ta ka jing tengi ro kumjo ngi kepat ya ka sarkar ngi kepat ro yo human star namar ya kane ka result ka shombor ha human star ba dei ban pej ya kane namar udai hi ma ban pej tengi kadon idan I perlok menen I pen yang ka wai ka kenca balong kum ka result he ban ong sa pen bina au benai November ap kendai tarik te ngapen ngong pen nga I tho ar kendai tarik November hadu Januari second week Januari te ngapen yang ta ka ba I sen hana I sen perlok te ngapen tang kasany ro undon tang kasir ro undon te kumno ka tarik menden la ar kendai tarik kasany ro undon kasir ro undon te kine baro kidai tang just tu penbang ya ngi ki kandidat ban penbej ban penbej yangi ban penbej ban shu pen thame kai tingi imla re ban sya ngi shu snape tang hapo benai disembar bangin ap ya kane garisol ada kam penme te ngi hap wan biang ban yake ban yat karali ne ban le umno ro ngin sa ngap yak ta ngi yat kat kum kapoin ngim kerentam ladang kerentam ya I di sini ya ino human star ne subhaban map yak ta namar kum bangi ngiwan ban penmi ne ban mi madan ne ngimi na kisnong ki ba per ki ba jengai tingiwan ne tangkabai kali ba sya ar hajar ngiwan ngilon te kataro ngi wan bet ngi yashkmat sakawai ro ka jinglot ka sngi ka por ka jongi aying teng la sadam samai kataro ngim snap namar ngidon kata kamen sim bangi ngi angnot bangi niyo bet kata karisol tingi angnot bangi long kum topulit ngin trehok kam bat ngin lero ya kaba ngidai ban le ngin trehok ngin 3 minut ngin long re kum kito kiwai ngi yo ba don kiwai kulet ngam share ngam jar ya pilot kulet badon ne ngajar ki ba ngayo ki don kiwai ki kulet ki ba dalayong long kulet ki im ha kadok ha kadi ha ka di ki jingdi penbuat ne ki jingdi basneu ki corruption senestai ngala sajuk seo namar kidon ki kap bat kidon ki perlok ru ki basyar namar ngadan ki perlok ki ba ndaire tang ki rupai ba ki dai ki police ne ki police ki SI ki bong sub inspector te bat ki wai ru humjo ya kane akran namar balai akran namar ba ngalalap la jong ki kman te akran namar ngakran ya kane ban peni hapi namar bun ki ba komen sa ki jingkran ki jongi bong adalah long kulit kita lai kampalan tenga kerpat di pinga musewe re kita ke jingkran jingkomen ropi namar pim yo ire kita kamen sim jongi ngilong kumno te ngelada kasokar kan bo ngelada kan tung kulit yangi lada kan bo syaki boda asam ne shano ro ngilong bardi bai namar ngila jit ya kita kam bangin ngi haban tre lada ngin pipo yang shano shabodar bangin long syakatmaro mlelere namar ni habdei bantre namar ka tulap hilaseu la biang hayang asam ki kun kiti la penbiang te ladangi long no ngimlelere ta te ngakarpat ya kasorkar MDA bahkan lek loino namar ni mla syu ban ap tangkine ki kenten ki ba kendiat nga penpa api
da kebaburom ya pi ki press ki media ki police department badan ne te nga ai ka jing kublai pi ba pi wan ne ngim wan re ban pen huri hura ngim daire ki sang ngim daire ki kena rukai kena di drugs ne ki kena sang surok ngi don la kam kajam ngi don la ki business tengi per hakashi singi ikam jungi am dai bang sarong sijar ahja ngila ban em hakashi singi tengi wan ban pen pau ngi kwa ya kam tang ba yin le kum no habang ngila tap tingi hap sap namar ka kam surka de kade kalong ka umpoleu ban me serta di ka business la bandu kala ban long no ro di ngi kwa kam surka ba kam long sup kam long aram ngi te tang kini ki jingkepat jongi bleshbon